company Dobilan Green Valley Industries Limited bajuta pru kum ka Max Cement ka badan Shnong Nongsning EJHD district inan ka singal pelong ka jingne Lehkmen Sngewbha Christmas lani ka advance Christmas ha plau jongga company ha Nongsning kinong tray jongga Green Valley Industries Limited lembat ki Khynnah ki bana ka Shnong Nongsning kila pensawa ya kisur Christmas pathiang ha ringkat lang bar ka kenhun tem kabana ka jingaseng samla balang Nongsning kabalay lamru ya ki jingwa yoro lani ka praise and worship ha katay ka program la yoru ya ki jingwa kerpang na kinong tray jong ka Green Valley Max Cement ka GVIL Christian staff na ka jingaseng Khynnah balang Nongsning bat na ka jingaseng samla balang Nongsning ya ka kubor Christmas la sam da Reverend R Panbu ubalapan sngaw ya ka kubor jong ka jingwan long briu utray Jesus siya kaniya ka pertay kabakat kum kaktiin ublay ula ayru ka jing kublay Christmas basong bakaman ya baro la puliru na kaktiin ublay da ikong diangman siyang shay kibala ay jing kren ki kentop uba si walang ubaday local director jong ka Max Cement Nongsning upawan Kumar Joshi ubaday Vice President jong ka Green Valley Industries Limited layo ika jingkren priang na uba diang suk sutanga ubala penyat ru ika jingseng ban uba chiba pawa ulai ka jingkren kublay hakatay ka jingle Lehkmen Christmas have Green Valley Industries layadon ringkat lang ru ki Khynnah ki samla ki bana ka Shnong Nongsning EJHD district ki he jong ka company ki rangba na kabalang Presbyterian Nongsning lembat ki riu rangba ki ba na kathan hadin ka jingaseng ladon ru ka jingsam ki jing ay Sngewbha Christmas shabaro ki bawan syakatay ka program